ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Setan shisngi bagari India borok kuwe kan saki ya ke jingjab balik ke jing syarem jong gertong kising san perthai giba airing haga jili jong election Lok Sabha kebelong menta usnam arajar pusau uwe ni kedong kershan barat ba jong Voice of the People Party na kasnong riang mang ubak ki laurin yang ulami syakmat pengkran halo ke jinglong jingman jong mothat Russian constituency hakni ke election berulak kamru baka parti VPP na mothat Russian kelak benyok palat arpawajar ke vote kat ba ke kongres kelak berwan baar. Habakli ke eka parti ke banhiar ni syakta lada ke VPP ke nyo plat at pawajar ke vote boleh thu baka parti ke banhiar hakni ke MP election na mothat Russian kendi ke HSPDP padul ongru ba imar ke HSPDP kenja sendan hau araja arpopra na mothat Russian banda ke jelahi berokwe. Shushu ulang melada ke VPP ke nyo plat at pawajar ke vote hakni ke election Lok Sabha kendi ke jing start jong ke jing kela bagi pat ba klap sngo thu baka bor pisah kamlap menteri kamshu mothat Russian ha ke por election. Pat ba menta kim dei su ki pat ba ki bam nang bam start de se wat ki bam nang bam le school ki dunia ki mobile ki jong ki pet ba ki social media dan ki lat tai ku bot babun ki i katon kam ya ka jingkla tele se ni kerman ba kanika result la shai ka sngi ke bade ka sauteri nyen se yo e ka result ni kermen ba kaneka komba ba angnur ba jong ka rikasi ba intia ba ka BPP ka mana ka bor o sisya ngintip ba manu ba lam ka bi India jungi andai na ka celong parliamensi ni smutu bagi tua ipat ba angnur ya ka BPP lengba ka jingalam Ba Arden kung presiden bertungju i Dr. Ricky Sengkon kung kandidat uba lobyang pura ba ban yalam yapat ba jong ka rikasi ba jantia te gipat ba ka sisya kala kwa sisya ka jingkla kumba ki angnu la selam ha ya ka jingkla tua ban kela haju bubun kilian namar ni semutu wat akas sorkar jong mi kelia jong hiru kampak don kono ke jimpen kela haju bubun ba kilpom kiba ngi kum kipat ba ni kuwa te kendiat nan chupai sepang jong ka mau tarsan ponongsi ke jong ni naduk la pelong ya ka mau tarsan ponongsi ka balapun kha na ka Paryong mau tarsian mong yong nado kasnem arjar khatla ni sutu kipat ba ki kandidat lane ki leader ki wat baik tanya ki bril ki bran spa hadu menta katenti ki kermen baling ba kata spa jong kandidat kan penerus spa ya kadong katangi barokoy handai ka basrusi adu kan ni kenti tu bamata i ka jing sading jong kan ni ka mau tharisan ka jongi barokoy ba khamtam mani aslong jongi babun ba ki project ki ba ni kum ka snong nila purpose andai kim nakaliang jong ka bo sarkar nalin kum UMLA kim simnala ya ka ban pun urlong ti ngasno ba karon kam yang iban ong ban mora sisanya kita ki nonyalang ki balong ki legislator ki balong ki spokesman ki ban keren ya ka im ka yap ka bahal kamya jong upat ba jong ka rikasi ba jantia ba ka stik hi baro ko kenang bangin la ban mora ya ka jingklang ki bun
kiliang de tengnya karoi kepa lewat ki an ki badon apo jong kene ka state me klia jing iya ke jing ki bobo na we ke si se ko ke sini ki jing ki jingnya hore ki bri lengba ka jing biang ba kini ki rukom penya jong ka sarkar ka wara ya ka jing bang hun ki pat ba ki bobo kiliang te na kalian jungi kum ki pat ba jong ka mau thak risani ko no si kum no kersan jong ka BBP ngi kwa sia ke jingla ba ngin wara iki brio iba dai ki brio sia ki ba keren ya ke jingsha dai ba ka spa andai lingba ikam ki ba ki keren ku ba ka tin ko ka kam ka keren kam jam ban ya ka tin pongtang asno ba tang ka dai ka jingwa jong iki nong yalam la ni ki ri ki ba na po jong ka mau tak chan ko si na kalian jungi kum kinong kersan hapong no na kalian jungi kum pat ba nusutu na kasur ka bupun na kamo sarsan polisi basaan ka lang ba ka BBP kan job baik ya ka election MP na kamo sarsan ngintip na kibay pat kibersi re ka mo sarsan kan wan na khmat nilalam khmat hadu kanong hadu kani ka klipmak ka bangta let's say screenshot asya ngintip ay kabandian dari kerpat bahi ka bapau ka lomba ka motor san kan job back lingba u na lingba u kandidat jong ka BP ba ki doktor ki sungkon unlong nong job ha ketika ha kani ka motor san ni hawat kadai basai wat bambu ya kita ki pulling agent kumbangal ong man kamaswa kalau buat lidar kimdang kini yalam undang apo jong kani ka sunong pangji kamtam hanrei ngasnu thu kat kum kajing ong jong pai ba kat ka bang keli kat ba ya suthu ya ka wer ya ka khana kalong de tang lingba ka sur pai ba kat ba keli kalong ba de tang ka bipi bangin ai ke jingsania laninin ai ke put hakanik MP election kata kadai ka ba sa pelong ya ka BPP jong ka mau tak chan kursi batong ba ni lalam khmat wat langim yo jing kain ka pati kana let's say kan cross ya ki apo lani sa sanang kan cross ya ki apo hazar sanang kadio ka BPP na mau tarsan namar ni sumutu bo pai ba bubun tu khana su no tinggal sumutu subu anta kata apa jar seneng ka BP kan jo baik na ka mau tarsan kononsi ka ni mau tarsan limba ka BP kan yo apa jar lesi kan om ka ji aingu yo baik bagi pat ba kelas sedang bang sumutu ba ka bor pisah kanomlah bantrikam ya ka ya kinong songsnong di padan po kamau tarisan kajuni bak ngesno batong ba lesi kan dei kajing sedang jong kajing kelah ya kamau tarisan kajuni ka parti ka banhiar ha kani election ka bangtang i ba ka dei HSP ko ka balik ban yaso bat ka NPP bat ka UDP ka bahiar palat berkunjung NPP kepada nakalakam sensar kepada nakabos sensar kinhiar bah dari kabubut nanta kabawan baah hina mau tarsan ka kubjing sutu ka jini kalomba hati ka kongres ka jingi ke jongahi kalomba ladang kipai ba kim sani asu ya ka HSP ke jupi na markila no ngi ha mau tarsan ngi tang i ya ke jai benriu iju keren mahai kata ka i jai benriu kidang sim ha kam tam ke HSPP le ka sim ha ya ka jing i jai benriu jong ba alit aping stone lendok nong lain handai ka ba phai pat ha ka ne ka benta ngi ba kita ki jing i ki jong ki sulong kam kai kilong tan ki jing ben tho bria la ni kila ban ong ba
kadai tangga jing keren pai ba haki rensan yalak election anre hadu ban ong ba kinda pat sisa ka kular iklam lalak ban bat kular pum ba nong sen jong ka parti uba huping stone ba kwa dar blade lai lam ba dalong kumno ine hak norin jong ka HSPP ring isu tu ba lesi ajar pra lesi wat ka HSPP kalak penjaru nakani kamau taksan jong ibar kasti ibaro kowe ku mengal ong mene kamot ba hakiran sang yelak election namarngi ki kasi kamtan kasi kamtan yang ki mau taksan ida isya ya iba Upingstone nomor ba di temu bolong ubo ya ini hadu kasni ke cinyak ban bat ya kular hakmat jong pat ba Railing ba ka jingelam jong na kababurong ya ba Shaklir Wajri kung minister in charge jong sports bat kunjo wadai minister jong ini state miklia jongi insimala ban bat ekular keren ban ong ba i jat benriu ha po jong kirinsan yala bisen reitang ada katu kejing keren ijek benriu ban ong bangan mlek ya so bat no ngandon bet bat ki pot ba ndai kalong tangka nya kan dia tangka kikentin ban penbe yo pot ba abo pot ba ai kejing kersian yo suaya kabangan yo ban ikut no ya kan kejing keren kalong ba ngada amnu sisa ba pot ba jong ka mau tak san kono si unya ini hadu kabakut omno hadu ke arjaan pra bangin yo ya ka sisa ya kata kejingkelah nginde ban ong ba ngin songsit tang hakani ke election MP hindi ngin yaine bat election MBC election MLA bat ngin yaine bat nginde su banang B su ya kibor jong kepisah hindi ngin jit ba ya kibriu kibalasta kibalala banlong sisa ki legislator lani ki spokesman ki ban keren ya ka baha kamiat jong ka dong ka thani baro koy bakum jo pasti baru koy